kat banang peteng ka lockdown kataru nang jor ka jingta haka yoga kot jong gibabun kamtam yakinong belasni munta ka sngi khat pratarik ubna jembang jong usnem arajar arfeu nakaliang UMDC kasora iba TW Khan ibla baru kum UCM hapo ka KHEDC ilalaj banno chingarap yakinong kamay taksi hasora da ukhaw balatip kum kasora taksi association bat yakane ka benta lapun long hap dan senong sora tu mitangin pen bersengap yagi benta baca kemat jong ka kubur iba titas idolkan lembat ni ibalong way ni ginong mi kemat ni gedong katan jongi badan kejikit klik ramta jong la gedong katan bat ramta kari ba kajai gudri ba koi teba ni priang sobai fi la baso burom akan ni klik mat na kalian juga taksi asian sora ayu kengin ong Ahmad Jofi ngefidan haman kipor baro akan ni gedong katan gejuni ban be akayak pakedo bat kijin don kambaro bat da ji solam na tajungi ki bedan ki bebu ki kali taksi bani kamai jakpo ngai nado ka lockdown ka dia nado ka siteng senia jok arsantrik jong brai match ngile kendu sibun kijing bat kijing penia jong ka sarkar kemi sarkar jela ka jing bela ka kamai kaji jungi kelahir sibun bat ngie kendu sibun kijing ki yeng kisam kijungi kat ado ba teng teng ban yo ngimyo syu ban ye the tet step men met de ba ngi kwa ben syu ifi ba wat apre njo kan ka lockdown ha da ba but baik ba tonti ya ka protokol ka jimpen baik jong sarkar ban ngi i na kali ju ngi hap ni chu sai ban ngi kren da ba sai bayangi ki taksi la sya ban kamai ki even ba ki ot lembarkat kum kitarik ki singi ba ki kilabu bat ngi le kum taru don ki singi biya ta sapo kali ngi don ngan sa aulus ke tribun 11 bet kan ngi don biya ta arfau kali arsan kali ha si singi dan lai ngi don ki kali ki babun ba te ka kamai pada ban siong kali ku mengi juye siong bengi tap pas dia ngi myo siu menta yong tap tang argut la tap palat ru la sya treu pulit te ngi ya kamai kan no argut balik tang leng yang kia mo smaru ka bayu punyang kambi siu lengi sim gador ka ku muju sim pihak ni perkhat tegani ka kamai gaji ba ku abin siu fi baka ta sibun ni longi ki long sam ki jungi ba teng teng ngimla ba dai tengi kwa ni su fi kani ba kada long ba la ba sebab ni keren bagi bor ki bahalor hakani iya kani gebenta ban perkhat lem no ta jungi ki be im jak po na kani kamai ka bangi ni perkhat bangin ra ban sek empa yang disu khran ba nam tai ba iba pa TW5 belum CM proses konsel lapun rusi yang orang banyak kalian jadi taksi ni la du kamai si di dayo kenawan kamai kaji kamai ni kami hak su kena long tang ku mas puai di iba ila pedang yang kata ba ila yang ato ngan sa ai di rap ni mata sini ha boleh buat ukha dia kalian jadi kesara taksi nasion ai boleh sibon ai api waktu boleh nang kerku api ba kam kijing trai api waktu boleh nang kerku api nang ba kam api bat nang ta como chef member jong hasil diskonsil boleh nang IP ka bor nang IP ka jing sempang nang IP ka sap como nang yalam ba pinang la ban peniai bai ya nanti ikam ibadai nam ta kari bat jai beri boleh sibu nam ta jing no senyang ni yang i kum ka suara taksi nasion nyumla e ban siu kliang bai tang jing kublai bat ka jing duai nam ta jong pi boleh IP ka met jai plan nang la ru ba pinang peniai bai ya ki kam saprang dan kalau yang jongi ke suara nasion ngidon aku lu cispa andropo tam lane dunak ngiat ki taksi badan nang nega suara taksi nasion ini di tanggi kita ngiat kulai sibune nimla hibani kunjong nang kata kapol kam sya su aku bede buat kan itu kulai 8 pau nak kalian jong advisor ngisung thu ba hakimi ki kendiat tayo ki baladap ngilhap ban mat ya ke jing ke bakrau hakani ke ri ke jongi haka state ke jongi bat wat haka perthei hi barok kawe haka bangi hap ban yale thma
ya kani ka klam lengba uni COVID-19. Oi ke sarkar jelab ke sarkar India kalahap ya kaban penbenano da ka lockdown bat ka curfew. Ha ka bangila du ya baro ki jat kam ki jat jing tray ban kamai ban kaji lani kum mafi ki banyak ikali kamai namar ba baro ki breu ki lahap ban syong bet yen ken re umdan lenti pat da ka wei pat kabala ban yada ya kani ka jingpang bang ngakwa ban ya thu ipi ha kani ka step bah pedeng jo kini ki jing persyang baro nakaliang jo ka sarkar nakaliang jo ki dorba snong nakaliang jo ki syong nong syong snong hi baro ko wei bang isngo ban aingu ublei bahadu menta ka sngi ka Meghalaya dan ka state ka jongi kala light magani ka jingpa tenre hapdeng kimi ki kendia sngi pat namar baki don ki perlok ki perdo persnam ki jongi kinok samla puli ki jongi ki betrei ki wei ki benta jong kari India ki belawan pai selagi jong snong balese hakani ka thai ki jongi ki don tengi hap bani long husiar bani sumar bha namar ba kiwan lagi jaka ki ba jur bha kani ka yang jingpang tenre ngamong ba pat bangi de ban don ganunu ka jing sngo tieng naga benta jongki tenre ka dei tang ka jing sumar pat ka bangi hapan pen kerpang yaki haki jaka ki ba kerpang ki ba ka snong lani ka sarkar ka lebu te ladang ibu nanti ya kani ngange bangin light par hakani ka ri ka jongi na uni yang jingpang te ko malapan sngo nakaliang skat turi la phun yang hakini ki khendak sngi ki bladap yong ba phim perkhat lemmo naka benta ka asen ke jungi naka benta ki nongnya kali ki jungi ki baladu kamai menta ajan arbenai klem pentuat iai klem penslam nakaliang ke jonga ngala kongu namar bangas don hi ke jing sngo naka benta jongpi wat lada don na preng jongpi ki bahap apo konsensi ke jonga ki bala don ki long ying na ki snong ki thau ki jongpi ki blayo e ki jing yarap ru re nga sung thu e ki jingket ke bakhia ki jongpi kum ki kpa lani mo kum ki nong ri ki nong sumar haye hasem ban pendap ya ki kun ki ti ki jongpi ten re ha ka por ka bakum ka ni phi sung thu kum u nong mi khmat u jongpi kum u MDC lani kum tau nong yalam jaga council jaga ni ka than ai bor ibarit ngala ong yus kat teri lakum nukum nuto ngan persyang ngala kali ikat nungut piadon bat ngala ong to ngan persyang nakaliang jonga kat bangala isen ai hai bor ibaret jonga ban ya no senyang lang ya pi da ung niu khao kum ka jing kersyan ya pi hakum ka ni ka por nganget pin pediang ya ka ni ka jing ai ka jonga wala ka long ka baret ru nganget kan long ka jing kerkhu na ka banta jong pi kan long ka jing kersyan ni ki yang kisam ki jong pi re ngisngau tenat pat ba hakum kani kapur ka sarkar kala sedang ya ka ban penjensur ya ka let kawan ya ka trei ka kta ka jongi kum kinong song snong bat nga kerpat epi ba pinya trei lang ba ka sarkar ya ki jing mana jo ka sarkar khamtam ha ka kamai ka ji ka jong pi ba pin piru banyak kali ya ladi pi de ban long ki ba husiar ya ladi bat ha ka jo ka poru ki de ban ong ru ya ki passenger ki jong pi ba ki de ban buat nanti ya ka e ka ba ka sarkar kala ong ban tap ika khmat ka jongki bat ban nomesyong ha ka bede bat ka dor lani ka bai kamai ka jongki ngen sa persyang na kaliang jonga banya keren ba USDU mentahi ba lakum no kumno ba ka dor ka nomde ka beret namar bala sungthu ba pinum la ban kit palat ya ka arngut te kani ka ka jing ka ba pipat kinongnya ngisungthu ka ka jing ka ba kraw hi lada menta pihak bangkit armut nang ni siapo mau melu kabakador mensual ese kalong tang sipo kesan tengka marwe dari menta pihak ban simpat takwi kador nambah pimla bangkit wat tang ye ka kapasiti ka balabu ipi daga ni kalong ka ngansa ong USDO ba unsa arin sia ka meeting bat piki nong yalam jaka ASEAN nang ba pinia kendu bat u ban batai khambnya ya kani ka benta nang ba nakaliang kasing iru insala ya ka ban pensngo haki bor ke sarkar ke bape ke transport badia dei bagani ka dor baik passenger bat ngadakan ni ka jingelang ru ngakwa ban apil se kinong song snong baro bat ki pai ba baro ba hakum ke ni ka por ba phim dei ban thnum
banum dei bania uat pat ya ki driver jongi ki bepli ki ba im jak po nang ne balada ki kumsiam ya ka dor ka ba khampalat ya ka jing snow ka jong pi pin hap bania snow tilang hakom ka ni ka por umdei ba ki sim ka bu ya pi rei ki hap ban se ban le kum ta nama pi sung thu ya ka jing lot pat ha ka pnyang ka ba rem menta tang silita ka apoi hadu mo rapo khandai po tengka tena ta ka dau ki hap ban pen mi ru ya ka bai pnyang ka jong ki tengah kerpat ya ki pai ba nong song snong ki nong song snong ha ka thai sora ba pinya straight lang bat ki driver ki jongi ki ba im da ka ni kamai tengam don sibun ban kren ngasu kerpat ya pi ba hakum ka ni ka por kum ngaju kren haman ki jingelang ngong ba ka ni ka por ha ka ba pin ha ban perkhat na ka banta lagi jong ki jing em ki jong pi ha pedang jong ka ni ka jing nga khot nga wer ya pi ba pin phai ki khmat ki jong pi sha ublei trai kan rat nong bu nong thau ba un dan rangkat ba un ri ba un sumarengi hakum ka ni ka jing te tang ki ni kentien nga ai kublei pi baro kublei si hajar ngo Tening kong ngapat pau ka jing songo ya i ba titos si balong u long ya lam jong kari ba ka jat beriu jongi ba kham tam ya ka bai ron ra ngi ya ka jing ai so pha ki jongi yan ba ki ni ki jing ai so pha ki jong pi ngi kum ka su chen ni pedang so pha ya pi ba u blei ne kut khu ya pi nang ai pi ka met ka ba kot ka ba khia nang ai ru pi kat pang ya ka ta ka jing start ka jing start ka ba u blei un ai pi ka bor ba pinona ba ya lam ya ka ji ba ka jat